Na bynta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublay phi baro kini long ki khubor bam da kasni. Jubab halor ka jingpan nan number Paul 872012 PT first dated 2nd April 2008. Ha ka biya day but ka all party committee halor ka jingpan ya so Kyntait Rel ha ka jila Meghalaya. Henry ka VPP ka don ka jingmon baswa ba kanu ka jing yakran halor ka jingpan rung ya Kyntait Rel ha khasi bat jan di hills kanlong kalong ka badon kam e ban yakran shwa ya ka jing sngokia ba shisha jong ki pat ba halor ka ne ka jingpan na bala ka daw haneng na kalyang ka voice of the people party VPP nga pen pau ka jing sngongo ya ka jing shimkhia jong ka sarkar ban thawe ka all party committee ban examine ya ka jing e jong ka jingpan ya so Kyntait Rel ha ka jila Meghalaya ha ka ba day ba ka jing wan rum khlam da te la kam shagni ka jila ha ka jing sngo jongi ka jing thawe ka committee ban yakran bat pen troi kam ya kilat kilinti ki batroi kam ban ya da ne pet ya ka jing wan rum ki brio kum ka in line permit ILP ka day ban shim hakmat e ban ya ki jing yakran halor ka jing pen ya so ya ka Kyntait Rel ngingit scam batang ondaladon kilat jing ya da ki babiang bat ki bala ban shanya ban pen bet ya ka jing wan rung ne jing wan buhai shnong jong ki brio sha ka jilla ngila ban perkhan da ka basuk ban pen rung ya ki Kyntait Rel khlam da pen thot ya ki jing mentoi bat jinglong jong ki try mulung kanu ka jing yakran ka bakloi shipang ka jing pen ya so Rel khlam da pen bet shwa ya ki ni ki jing e ki bakongsan kanyalam tang sha ka jing pulut kai ya ka por bar ki marpo khandau ki bakodor ha ka jing shai jong ki ni ki balakadau haneng kasur jong ka seng pat ba ka smosi ban pentip bangin saban ya shim bynta ha ka te ka committee balakadau ha ka ni ka por